Nambar lai spa lai pupra. Rai serang mas buku nambar lai spa lai pupra. Wan barut ko en men ko para. Wan yaro jing isay ma jing ma. Ka jing iklam jing sa klam jing ku. Jong utrai ubang juku. Wan barut ko hen men ko para. Wan yaro jing isle ba jing ma. Ka jing I klem jing sta klem jing ku. Jong utrai ubang juku. Hak keteng ukpa baru kon baru mensem bakoi. Amen. Ka jing e jong try jing e Jesus Christ bar ga jing e jong blai lem bar ga jing selok jong mensem bakoi kindon rengkat bat pi baro. Ringka bat piru. Kohan men ko para manta ka step giwan ra yalade hakmat jong Jesus damar ngitip bangidan kam yu. Namar ngitip mangilong kibero ki batulat. Namar ngitip ngilong kibero ki bamala hakibun benta jong ke jing em ke jungi. Habangi wan bu yalade hakmat jong utrai un kta yangi utrai un sepen ko yangi. Yolese ke jing pen ko ke jing ke bangi dan kam yimla ban yo menta ke klimat. Yolese ngimla ban yo menta ke sengi Henry kadon laki jong kapor kashim laki jong kapor den mat kadau to ken ngim dom kan randen banbu yala de hakmat jong utrai ngidom phai den banwan hakmat jong u man kasngi kanai kadai ke jong hikai kaba ngiyo lengba ka gospel kaba menta kasngi den mat kadau ko han men ko para to ken sa chisen ngiwan banbu ngiwan ban IT telitelan yala de hautrai kanang mau try un kata yangi pan mangi ngin yo ya kata gejingkot ke bangi dan kam ko han men ko para yo le se bun sen ngiklet ya kene gejingkot ke jong try ngiklet ya kene gejingkwa ke jong try ngi ban le ban wan hakmat jung u man kapor ban IT la de u den mat ka daw to ken ha kene klemat ngin pan map no try ai bo try un map iki pop jungi baro kam tame ya kene gejing lendat ke jungi ya gejingkot ke jung u ban wan IT yala de u man kasngi da gejing snoret ngen paish u ngen pan mab no na ga banta gejing tlot breu jungi baro da ka ba ngia duai lang rengkat nga phla blei badan bor barok badia pi ko han men ko para bang la le pop sibun e da gejing pulkhat da kiftin da ki kam da gejing leklet da gejing le palat junga da gejing le palat junga da gijing le palat bakraw e junga namar kata nakarpa de kamaria bakoj kabaya sa kathe soti ya kangel barkirukoj badia pi ko hatman ko para banduai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukot Amen. Try can rat ko blaze na yangi. Try can rat ko blaze na yangi. Christo ma ko
kono benim jangi benim yangi Trai kan rat ko blaze yangi Trai kan rat ko blaze yangi Kristo mam ko Kristo ram kono benim jangi benim yangi Trong ngân ya duai Nang ya ibu ya kijing tumu baper chungi ya kijing don kam chungi baro kam tame ya ki kam baro ki bangi haban le hakane kesngi ai balang ba kijing don kijing try rengkat bat ngi ber kijing don jungi rengkat badu ngila ban pendap ya kanu kanu ke kam ke bangi le da kijing ej bat nak banta ke borom kijing nginang ya duai na ke banta ki kena kelas dan kijingi ki bathok ki metric exam banta kesngi ru kumju ai botrai unang pha ki kajing koi kajing kya mat ban sem kum juro bakinang la ju ban tho bha ya ke exam jungki ngi bo khmat jung trai nak banta ki bapang ki basitam nak banta ki badok ki bakerdo kum juro nak banta kajing kala ki bamod ban nganang ya duai nak banta ka jela meghalaya jungi ba lasisngi ngen lej ban thap vote banjit ya kinong mi khmat jong ka MDC jungi ai botrai un pensle ya ki pai jong kanong susnong jong ka jela jungi baro berkum juru ya ki kertong pamakiro kinang la susu ban IT la de ban trei nak banta ka baha kamiat ka roi ka par jong ka imlang ka salang koblei me uba ong ba mesa hakidanut ki babet bat ki basida to ai ba da ka jungi e jong me ngilong kita kipat ha kiba mes ngeu bha ban chong ban sa dau tra jungi Jesu Christ kon jong me ubi imbar basan sha rengkat bat me ha ke jungi long ka wei jong man sem ba khoj ublei chinam la chinam amen Kajing puli na ke kitab Genesis ha ka bakot ki sawpho sngi Unua ulapli ya ka khalki chong ka yingling ka baula thau bat ulapha ya ka teng ap bat kala shang kaleng hadu endar ngat ki na ka khando nangta ulapha na u sa ya ka paru ban pet lada ki ki lahiar na ka sla khando henrei kata ka paru kamsham la sham ka jaka banok chat kumta lawan phai byang sha u ha ka yingling namar ki ki dang don ha ka sla khando baro ka we kumta ula seya la kakti ula shimya ka bat ula wanlamya ka bat u hapo ka yingling ula apsa hnyo sngi bat ula pha byang ya ka paru na ka yingling bat ka paru kala wan byang sha u enda jan mit bat hakhami ka shintur chong ka kala don ka sla olip badang shukhet kumta unawa ula sngo thu ba ki kila hiar na ka khando Lakataru ula apshu sa hanyo sngi nangta ula pha ya kaparu bat kamsham lawan phai shu sha u ha kasnam ka bahnru spa iwei ha ubanai baningkong ha kasngi baningkong chong uta ubanai ya ki la penrengat poin na ka khando bat unawa ula weng no ya ka tunum chong ka yingling bat ula pet ti hakmi kasla khando kala rkhiang Ti unawa ula tei kaduan ha utrai, bad ula shim na kimrat ki bakhoj baro, na kisim ki bakhoj baro, bad ula terwa ka jin terwa thang halor kaduan. Haba utrai ula iu ya ka jing iubi, ula ong hala ka do nut, ngan tim shu lanu ya ka khando, na ka daw jong ubriu, na mar ka jing mudur ka do nut ubriu, kalong ka basniu nadu ba udang samla, lemni ngandang pendu biang, Ya kijin thau bi imbaro kumbang lale kat ba ka perthei kadang sa kapor bat kapor ot kajing kriat ba kajing shit kalyur bat ka talang kasngi bat kamit kin sange shu kaktin chong utrai Isangu yauble Transpa kandril number pras pasipo
Da en siu kaliang utrai na margi jing le ba jongu kuri ai ngungan ra utrai ya ro gerjeng jongu ngan shan ya ngan utrai wa la jinjara bandaya pe yu breu na Jerusalem na yin kentang jongu wan burong yu panong tau to wan ai ngu yu nong penim yu men sim to yai pre krau jin tau le gwaim na en siu kaliang yu trai na ma i jing le ba Saraki kikcha jonga Bai ka jing sha ye ka ti ya jonga Hallelujah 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 Utrai dan rengkat bat pi Kajing pule naga gospel bekoj kat kum u Markus. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor u Jisu bat kisenran kilawan sya Betsaida. Bat kato kanengot kibreu kilawan yalam yau syau yau breu u ba manla. Bat kila kerpad yau ba un kta yau. Te ulaptin yau ba manla nakakti. Bat ulayalam yu shabar kashnong. Bat enda ulakta yaki khmat jung u da keumbia. Ulabu yalaki kti halo jung bat ulakli yu. Pila ban yu ye utau breu ulakmit bat ulaong. Ngayo yaki breu hanrei ki kum kiding kibayai. Ujisu labu biang yala kikti haki khmat jung utau breu. Te ula pet shan bad ula pen ko ju bad ula ishai kadar ya ki e baro u Jisu la pha no ya u shaying udaong dalele wale jrung hapo shnong ka gospel jong utrai Kejira yame Chris
haba piyo mat ya gajing pang hakamet gajing pilej sa ki doktor ban sim dawai ki doktor jung ki check ki ai ki dawai bat kum juru ya se ki ai ki injection hato kato gajing check jung doktor lane gajing ai jung doktor ki dawai lane ya kato ka injection ke ba ki doktor ki ai kapan koj na em mar hakato ka klemat ngatharai ba kasimpor haba piyo dawai na ki doktor haba piyo injection haba piyo ki e gajing ptha na ki doktor kasimpor ban yo ya gajing koj gajing khia lane ka to gajing pang jung kasimpor banja na kamet ke jung kadon ka we ka jingchia ka ba ngasa kan mau ha ka jing em ka junga haba ngawan ning kong hang ni ngai kan du ki bro ki ba pawan duai hanga haba ngasdang ban duai ka ka ba wan ha ka jumut ka jing perkhat ka junga ban keli ka jing keli hato phi ngej na em haba ngi duai nak ban ta jung yo ya ka jing koj kito ki bro ki ba wan hakma junga ki ong ba duai shwa father lada uneu khun junga ukoj lane ka koj ngin ngej yakata ko hanmen ko para balai ngai yai kine kinuksa khmat jungpi but nak banta yala deru katkum ka gospel ka bangios ngeo manta ka sngi ngi haban sneu thu shai ba habangi wan khmat utrai ban bu yala ka jong ka jingpang ka jing shitam banaiti ya kita ke jing ke jing jenjar ke jingi banaiti ya kita ke jing sneu ke jingi ne kano ka ba ngi yomat ha ke jing em ke jingi ladai ke jing pang ke jing shitam haba piwan hakmad utrai piwan ban duai piwan ban kerpad hu hato hakata klemat pila ban yo ke jing kot ngatharai ba nalade ngong em dalade ru em hakato klemat ke ba piduai dalade pinom yo ke jing kot haba pilej hakmat kinong duai rukum ju ngatharai haba pilej kerpa dia kinong duai se nakabanta junga ladau to nong duai ngatharai ba tang hakato kasin kaba unong duai nakabanta jungpi ngam tharai ba pinyo ya kejingkoj hoj don ki khap don ki banta haba kinong duai lane habangi duai ngiyo ya kejingkoj kejingkhia hakato klemat lane hakato kapor han rei bon sin ko han men ko para ngi haban snuthu bat ngi haban tep ya gane tang si sin wana khmat jong trai habangi duai khmat jungu habangi yeng habangi dem khosiu habangi piar ya laki jong kikti habangi ken ot ya ki jing ruai laki sam ke jungi ngatharai ba ka jingko ka jingkhia ka ba phidan kam lane kano ka ba phi pan no trai kan nom urlong hakato kapor lane hakato klemat kadon la ka jong ka proses kumbang yu iya ke gospel memanda kesngi uneu berubah mala lawan rayu syakmaru Jesu u Jesu ubadi u dakti haba ubadi u dakti u yalami u shabar jong kasnong haba yalami u shabar jong kasnong u penon kam nagi umpenia ki jong u banta ki khmar ki jong u hadin kata ukta daki kti ki jong u hakasin banen kong yu i bau Jesu ong piu i nem uang yu i malumala ngoi i ki breu bakiyaj ki longkum ki ding hadin kata sachi sinu Jesu ukta biang yu uduai biang nak benta jungu hadin kata ngi i bau neu breu uyo ya kata ka jing yo i ke basai kedar aleni uyo ya ka jing ko ke bapura ngi yo i ko hanmen ko para kane ka jing le jong Jesu ha bayadai bat ka jing pen ko yaw neu breu bamanla ka yathu sai yang abade pi ka jing kot ke jing khia ka bangi kwa ban yo no trai ka don la ka jong ka proses lane kata ki benta ka kumjuru lada ngakwa ban kelak bamut lane ban ino ye ke jing em barim lane ke jing em barunar jing em basneu ke junga sis ngi ngam la ban i dangawan akhmadu trai ngawan banduai mentakas ngi dalele ngam dai ban khmilanti ba ngalaban i ya ka to ke jing sneu lane ka pop ke junga ka shimpor Shibenai, yolese, arbnai yolese shisnam. Henry ko hanmen ko para kata ke jing yai ne junga ba jung pi ban wan hakmat jong turai ban IT la de kan sa yo la kata ke benta la ne ke proses ban yo ya kata ke jing kot ke jing khia hakamat ke jung pi ne hakaman sim ke jung pi lani la da pi kwa ke jing kala ke bamut
pinsa yo ya kata lada ngi ya ne ban bat ya kiti ki jung trai lane ngi sha ya ladi bau trai un bat ya kiti ki jungi bau le la kita ki proses ki jungu bang mangi ngin yo ya kata ki jing kot ki jing kya kanai kedai kamat puson ke badang kong ke bang aku aban pasyat pi ha kanai ka step ko hanmen ko para ke baar ke ba ngaku aban pasyat pi kadai kanai Kalain ke bakadu ke ba ujisu wong hau ne bru ba mala. Ujisu wong yu hadin bola pen ko yu. Da lele wat le rung hapo kasnong. Kamud ayu ke. Ujisu ubad ya kti jong ne bru ulayalam yu sabar jong kasnong. Ban mentau la pen ko yu sachisin wong yu wat le rung hapo kasnong sachisin. Kamud ayu. Une bru hato umdon kam kibru kiba imlang salang. Hato don kam gibru hapo kasnong katau dai kata ka bau jisu kwa ban thau lane ban kedeu yanga badipi lane kam dai kata ka jingle rung ka junga ka jungpi hapo kasnong ka jungi sachisin kam dai kata ka bau jisu thau lane kwa ban hikai yangi henry ukwa yangi banangin ong ko hanmen ko para lada pilayo ya ka jingkot na ka jingpang ka jungpi lane pilayo ya kata ka bor ban kelak bamut na ka jing imbarem jungpi ken mau pim day shu ban like pai ya kito kijing auria jungpi ya kito kijing sneu kiba pila yomat lane kiba pila le hakisingi kiba baladam pim day shu ban like rung lane ban le biang ya kito namar kito kikang lat ya pi ban yo i ya kijing shai jung trai namar kito kijing imbarim jungpi kijing imbarunar kijing imbapop kijungpi kijing ting kijungpi ki khang lat ya pi ban yo mat ya ke jing et ke jong trai ban yo mat ya ke ta ke jing kot ke jong trai dein mat ke rau jisu uong hanga ba de pi ru kum ju haba pila yo mat ya ke bor jong trai ya ke jing kot ke jing khia ne ke jing klag ba mot la ne haba pila light na kita ke jing e ke jing jinjar ke ba pi yo mat ke jing em ke jong pi kan mau pim de shu ban lai pai sha ki to ke jing em barem jong pi na mar ki to jing em barem jong pi ki pen long ye pi ban yo mat ya ke to ke jing pang ban yamat ya kato gejing syat temrau ha kapop lani hakino kino gejing sneu jong gejing em kane ka bau jisu ukwa ban hikayangi ka ba khadu pat ko hanmen ko para ka ba ngako ban sim nakalain ka badang kong ka ba ngiyos ngeu na gospel don ki breu ki ba yalam yaune ubreu bamala dalade syamwan ha jisu hanrei don katto kane ki breu ki ba yalam ya u Sha'u Jisu. Kane kamat pusan kabanga kwa bansim nagbanta yalade bat nagbanta jung pi iwe pa iwe. Token nginwad ya ki parlok ki jungi ya ki prabreu ki bang yusong isa harangkat ki bala ban yalam yang isau Jisu. Omdai ki breu ki bala ban yalam yang i shaki sneu lane shaki we pat ki jinglong jong kane ka pertai. Hanrai token nginjit ya ki breu ki ba ban yalam yangi ki bala ban kedeu yangi sha ujisu namar ladangi don kum kita ki parlok ladangi don kum kita ki pramarjan klempep ngin sa yomat ya ke borjong trai ha gejing em gejungi but ken mau dalade hero kum jo ngim dei ban long kita ki breu ki ba yalam bakla yakisha ki weipat ki jinglong jong kan pertai hanrei to ken ngin long kita ki parlok nak banta ki weipat bangiru ngilaban yalam yaki shau jisu kenang bakin yomat ya kata ke jingkot ya ke jingkia bakin yomat ya kata ke bor ke jungblay ha ke jing em ke jongki jar kabrip lagi jongki kmat lagi jong ke danut kemen sim ke jungpi IT yalade kenang ba ngilaban but ya kine kita kilai teli ke jing hikai ki ba ujisu hikai ngi lengba ke gospel bementa ke sngi Kotra Jisu isnai yangi Kotra Jisu irap bekerjaan yangi aibor yangi ken kenang ba mengingi laban wan syame kenang ba mengingi laban yomat ya kebor ke jongme yan yoro yo Jisu Christ Amen. Dongin yang ngin pala yala ka jong ka jingej ngangej hau blei kwa badan bor barok unong tau ko neng ban khandau bad hau Jesus Christ khun mamarwe chungu utrai chungi ya bala khana kamaria the soti
yang masa la ben hapo Pintus Pilatus la sanar pna yu la yap la tep yu la yas kibayap ha kasni kabalay la mipat na kibayap ula kiu sabneng usong skamon ublay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar kibim bat kibayap yang ngay how man sim bukhoj ha kabalang katalik bukhoj ha kaching salok kirukoj ha kaching mab ikipop ha kaching mipat kado bar ha kaching imbom jukut amen. Pa nyopo. Bakro top yang siapa jingai di bagi terang wine baku balik pernah trong mê Yublay Shachron Hosanna Yublay Junon En Yaro Yubawan Haka Kerteng Gutrai Neng Pertei Sawada Kaburam trong mê Hosanna Hosanna, Ton wa Yublay Shachron, Hosanna Yublay Junon. Dashisha melong bukhoj kotrai katame jong kajing khoj baro. Namar katra ngikir pad yame, topan khoj pan kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa ya mensim jongme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya gejing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran uang to shim batabam na kane pibaro Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri pada kebaingu biang yame ulai yaka hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong jutang batmai batbom chukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap yakipop tole yakane ban kenmau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bang yune upu Bangi dinakane kakuri Ngipen benak kajing yap jong ikotra Dadadu Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap bar kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotra yokpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing penem
ngi dai nguai dem namar malanyew yangi kibabit ban yang hakmat jung me bad ban shakri me da kbas ngoret ngi karpad me bangi kibayo banta hakamat bad kasna mukres ngilong kiba lapani tali kawe daumen sem bakhoj token mau ko try ka balang jung me kabala priang setelah keperthai bato penjana ya ka ha ke jing e rengkat badu Francis ukpa bakhoj jungi wolbad marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki handman ki para shinrang bad kan thei ki balayathia da ka bakarman ya ke jing me pat badia baro ki balaklat no ha ke jing isne jong me to pediang ye ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpad ye me baringkat bad kamariate soti bakhoj ka kmi jong blai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro ki rukhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bangani ro bad pandan burom ye me daw khon jong me u Jesu Christ. Da ulem badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha gejing long ka we jong men sem ba ku baro ka brom bar gejing ro chunom la chunom amen. Kumbelah kum yangi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi dekstin blay ngi nud ban ong kok pa jungi bah beneng kalong kebukuj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme a kendeu kumba beneng toa yangi menca ke jungbam jungi kebahala kesngi batamap yangi kerengkang jungi kumbang yurugi mapi ke beles ni yangi adwad yalam yangi sha ke jung penshoy hanre depan la yangi na ke basneu to panlai yangi ngi karpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me trai jing suk jing san ya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing is nei jung me ngin lai barabor na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bar ke jing wan pa jung nong panem jungi u Jesu Christ. Kalang kaima Kaburam Chinam La Chinam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya jinge jong kabalang jungme bad ha ka jingsbon jungme to ai ha kai ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubim bad basan shar Chinam La Chinam Amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi. Rengka bat pir. Tong ini terwa ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi. Ko kun lang baru Hakmi ukulang berod jong blay hakmi bakit no yaki pop jong kepertai suk yangi belasakot syakane ke jengkawai jong ukun lang berod ko kenrat am sung hak manru ngapok king ke jenga hanre syom tam tin kemensim jenga kan sakia hi kamat berkas namu kres kan ribet nilam ini syaka jeng em cukut amen.
Basnam Chris. Kamat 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 Basnam Chris. Pak Praputra. Mencium ke jeng duai jubilis arjar pesan kok pau bahabeneng ai ba ke jeng ej ba me ai hangi au kun jung me Jesus Christ uhan men jungi bat ba ke teleding jong ke jeng ej bon kan kelang ha ke dano jungi dauman sem bakoj kan kersiu biang hangi ya ke jeng kerman bala kerku na ke benta ke jeng wan jong ke hima jong me Try bagi jeng e jome kan keladur yang ni sya kenong lur lan ka bom ju song taj ban bed ke sembai jong ke gospel try bagi to ke sembai kan keladur na sapo ya ke jaj ben riu pada ke perthai mariang barok away
aga jing kmelinti batikna ya ke beneng batmai bat ke prate batmai haban daki bo jong baman weng no kaburam jome kan tan shan chinom ai ba ke jing jong de jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ke jing kerman ya ke jing angdut ya ki atiar jing kerseu happening ai ba kata ke juga jing kan pan sapriang ya ke jing keman ke jing suk jong nong suspa jungi setelah ke prate Shame goblay jungi bola kerku junam kanlong kaburam kejingero junam amen kok pa jungi bahabneng kalong kabukoj kerteng jume amon jume hakandeu bahabneng to ai ni menta kejumbam jungi kabahala kesngi patama bengi kerangkang jungi kumbang rogima bi keblesneu yangi wadyalam ni sya kejing pensoi andred pelaj yangi nak kebasneu amen Kublai Kumaria kabadab de kechengai utrai dan batpa bala kerkuy pan pedeng kentai bala kerkuy sok po chong pa Jesu Kumaria bakoy yakmi chong blai tu duai nak benta chengi kenong pop benta pada kepor kechengi amen kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakoy kong kum jumenta marabo jenom la jenom amen to ngin ya duai haba ngilabam ya kijen bam basngam na beneng ngi kerpat kotrai bangin tngan barbor ya kata kijen bam da kaba shisha ngi yo jing em daw kris utrai jungi utrai udan rengkat bat pi blay badan bor baro un kurku ya pi ukpa badakon badaman sem bakot amen tolisuk e basikri utrai da kijing em babha chong pi Lai spa katsa. Dus yo batok men uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapne dus yo Kaburam haupa berkun mensim kuat. Amen. And you know you try Jesus Christ. Amen.